Asang hinyo Trap Integrated Territorial Organization hito kalapen bana bakal ibu sentio hakmat ke kerap sekretariat komisi benta bandawan nak sarkar MDA ban suspend no iki almut kipulet ki bakhnya ri khna ya kinoi kai kinthai he kane ga jinglai ibu sentio kadai ha khasau trek mentau benai bat kan stang ya jingya padba ka ban stang na du umat kyang nang ba hadu kerap sekretariat kane ka jinglai ibu sentio jong kaseng kadai ha lord benta ban persya ya jing sha kawang de tiar gas ha ka por ba ya ki kinoi kai wala ha preng jingdan jong ki kinthai ba armet bat ki khlong khna ki ba wan sara nang yela ki jong ki kimi hi kpa long ba dan bok khar hina kaleng jong ka seng hi hadin bingila dep ayo to ka deadline belum maru sya betul menteri ke kampung ia teng nila yosong si berkerke bat nilai bangin ni semadan alor ka to ka surprise agitation te baka ngin dala pet ngin dala thau per thau business tai bak la jon ka exam ni khna school kum ni kum tai tingla simpet ku ki lat klenti bangin mi madan ha ka sin thodian ba alor baka jingle ko sarkar kuman am suspend ye gitu ki armut ki polis ki bang kti ban kong tiar gas ki nong hikai ki khulong khna ni na kalan jumi ni bat bet ba kat bom suspend tengin ya ki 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 sikmat ta hadian nang tu ngila yo ban your phone bat home minister tena kalan jong ai ta kata clearance ko sha ku ong si ong ba ngan polis hadu menta kan la arsni kamdon kata ka jing polis kamdon ka jing tip sangi tengi nak langsung ni la sistem bet ke sen jam ko kantung ba kani hi ko sarkar kala ai ke tiar gas kala ai kuli yu ba tengi ru kala yang jong ko seng ni lek bu no di sentio hakmat sekretariat kum kata ka ba penpau chaki ba kum ba ka kantin nong wei ko ong you give us guns and tear gas and in return we give you the rose of redemption pakin ya kala bu mot na kani kan dei ke jing sang ke jing khit ko ba jai jai bat ibu ruba kai ka bangila hagane kadai katu ko trauma itu khana kai ka banja nga kumun shu highlight kindiat hosne 1989 nga lap ki kata banga la kong mau ru military hatu ko por adu ba nga ta ko por ngadang tentang sausnan tengam kwa kai ka ba la jia hangate kan jia byang hakti ki khulung khana ki bangat hatu ko sini wa we la isi be katu ngam kwa shu tengine kaliang ko jungi in ai kumba ka kantian hi ni la shai be ba ni libo dik sentiu kum ka dak ka jing persya ba ka jing le kuman kan ni sarkar khnang ba kin jale ran ba ni kin turu gi khun ki kiti jong gitu ki minister ru ba kin la khe ki ki pa jing ki ru dei ban ai be tu stiu khnang ba kin kala ba mun no ba kin tu shu ba kin dei shu ba dei ban suspend be la de kim suspend kan ne ka jing bu sentiu ngi kun tu yi ba dei ban libo be man ka si tat hadu ba kin song le ran ba ka demokrasi ka ni pule kadai by the people for the people and of the people ndai hak ni ka MDA ngai iba kani ka demokrasi kala by the politician for the community and of the religion am kwa ba kani kanrung ndai ni na kalyang kum ni balong kini ki concern pressure group tangi ni su dai ba ki pat ba hi ki dei ban mi khamta mi gitu ki badang up reserve police gitu ru shim ge jingki khle ai ki ta ki jubab da ko bu pusuntiu dong nu sentiu ndrei ken sepi khmat hi bakani ka jing yeki ba dei mangi pat ba ban hikai ye kite ki dang pas ye ka class 10 class 11 class 12 ba ka ai ka ta ka demokrasi hangni ken sai sunan ka pat ba nga kentu at district administration ba kem dei ban impose 144 CRPC yo sentiu yo ka ipau bit ba hakanu kanu kari rum phajudan ban impose 144 CRPC but sebab kawai ru kandan arbenta lada yu hagajing bu sentiu lada kane ka sarkar ka kuman katar kom sentro kami pai te utu hi sentiu sawan bu hajrong kamet yap chung ho ka tu untuk si peleng kat ngangan kran be kat kum bala shai hapo kilat patai kuat direct bingila i bu kumlo usem usay yo to tergas pat ko bang sipat ba they give us their gas then we will make them cry. And the other officer pat udah ai banding dok kat kum bapa untuk kasi tu BSP na si tho ding ha por khat be bijing ngin sang na yat na mot kyang nang ba pat ye kan ni ka jing le bu sentiu khang ba ki pat ba ba kin tip ba no ban le bu ka de kan bang kong sekretariat te hapo si president UDP office
BGP office, NPP office. Man penkendit tiap no yaki bah borok sekata bah kimla leban lei ai hakne ka sarkar bidan MDA. Pat kunjur jaga HSPDP pat PDF. Kadai kat pun berjingkit jongi ke district administration hingga claim I order yang kulit ban siap yang tiap gas. Dan ini mana? Okay, if they clarify that Kimdan Banta show impact paper ta, pertama basta nanti show bobit. Orang yaki ba produce kita ki kot kisla ba Kimdan kita ki banajarong ban ay order tengir ngingek ke. Ya ban arai si kita gentin sep tiang dengan ban manoi pi kum mengila sikran na por sikopor ngisin mengila mi surat mengila raido ke ni. Pat lagi. Ada ka sarkar ko kwa ban yipni bor dengan ong ba kitu gisentio mengila bu ta sawan bu ka Nuncing tak jungi kan, kan nuncing iyo, bangi habangi ada sana bentar kerja zat bendera ba, ikran ka hok ye jing syai ke demokrasi, kalau ada tiknik zat wadi ke demokratik right jungi rot, membanser. Tapi demand tang ban suspend ni gini arngut kita gi pulet ni, pi demand ru ban suspend ni kita gi ba ai ke to order. Kinu ki badon keti hak tu ya kita de bersim action dekat kum ka an. Lada ka an kam trikam membanser, nak hitu kanang hi kum no ban sim jiki bai kilat klenti ban pembor pe kita khat ban jai. Kay ka masih ka basay nakani ka jingtmu jong pi ban lejbo kita gi sentil hakmat secretariat kay ka kubor ka basay ba pikwa ban Ang ka kubor ka basay dengan syukur memang ngiting yang gunne you give us tear of gas we will give you real tears try to make us cry we will make you cry.